Sasisin pat ngai kublai fi daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai Jisu bat nga pdiang so bhai fi shakaba shashkor ya ketien ga jong ublai ha ka ni ka kenti ba ka ni ka sien ka ba menta ngangat ublai ukur khui fi sngap gitu arli gi jing kai ga bashakmat ki ba nga bateng hadu menta ka sien karan ka ba menta ki lightly ki lenti ya light ya ka jingkala ka ba mot Bala ublay ukur khui fi aingo ublay ni olot kaburam bat ngangat ublay ukur khui ni kasian ka bamentaru kani kasian ka balai bat ka bakhat do ka bakran ni ke sakawai pat kalenti ya ilaj ya ka jingkala ka bamot koman sipan kan mau kan ong sajisian habangi kran ya ka jingkala bamot kadai ka bangi phasha ublay balingi phasha ublay ngong ifingong ngila asyabe na Eden ngila asyabe na gajinar kat jong play haga por bau Adam usyabe na per Eden ngiru ngisyabe alang ngila ya pet lang bodu Adam ngila asyabe alang hande ha o Christmenta ngi pai shaublay kamot ngi pai biang shaublay namar ka jingkla bumot kamot ka ba pai biang shaublay mantangi pai ban ngilai pai biang shatai shega jinar kat ka jong play Syakatai ke jing syai syau tau telong utamai jang ke jing im ke jang apa jang fi ke jing rangkat ke jang belai to ke jing kelamot ru kadai ke bangi pediang yo Jesus Christ ha ke dok not ke jangi lightly ki ai ke bang keran spang ke jing kelamot ngong wat klat ke jing kelamot kadai ke nong rem jing sisa ke bangi don how Chris ke jing kelamot kadai ke rukom kadai ka standard kadai ka rukom jong jing im jingi ka jing lamot kadai ka lentiya dei bangi kala ka bemot ngia syami unong panem Jesus Christ dei bangi syami unong panem ngio jing panem dei bangi yo jing panem ngin yo ai ka jing bam jikot ngio ai ka jing bam jikot bangi yo jing panem ngio jing panem dei bangi syam ngia kendo yo try jing unong panem Jesus Christ dei bangi habang ye kendo unong panem dei balai bar ngi kala ka bemot ka jing lamot ka dei boton kam hadu kata-kata fi ka jing lamot ka dei boton kam hadu kata-kata tong ini beteng na ni ka jing kai ki lightly ki lenti ya ilat ya ka jing lamot ka balai lasingan ong komne ngila akaran ka baningkong ka ai ka bangi se kum ya ila ai ka jing lamot ka baningkong ka dei ka tu ka bangi sakri belai ka bangi soda ka jingla naladi ka baar ka dei ka bangi sakri belai ka bangi perkhat ba da ka balek ba ki wei ka balek sa khayas ka ong sa khayas ki perkhat ni jem ba mjukot nata ka balai pat menta ka dei ka bari hasar ngio ka balang bat kinong ya lam balang kalenti ka balai ka bala ban pen baklai ngi banginum ya kalenti jang jik lemot kadai kabare hasrngeu jang ka balang bat kinong ya lam balang kata kala bandai ka wei pat ka bypass kata kala bandai ka wei pat ka lenti ya ilai jungi bangi ya ilai ya ka jing kala ka buat ngano sisen kata kala ban long ka wei pat ka lenti ya ilai jonga jong phi jong ki brege be shakr blai da ka bangi khlampet bha ka ban pen baklai ngi bangin ya ilai ya ka ne ka lenti jong jang kala ka muat kai kata kalenti kabari ha keserngeu jang ka balang bat hakinong ya lam balang le singan kran kham e kene kan mau ka jing pen em ka jang ublai ka dai shimat ka jing pen em ka jang ublai ka dai shimat kalong personal ka jing pen em ka jang ublai ka don be tang hau Jesus Christ kam don hiru ka balang ngano sisen ka jing panem ka jong belai ka dan be tang hau Jesus Christ ngin yo eka habangi kala ka ngot ngi priang yo Jesus Christ ngin yo ka jing panem kam don setia ka balang ka jing panem ngano sisen ka dai shimat ti habanga ongkum ta ngan so ong piang sa sisen sadien yo pisau thu bakala yanga yo pi ong o ka tangim dan kam shu gi nang yalam balang jengi yam ngi don kam ka balang ka dega bobsai ke ban yalam lenti ngi kinong yalam balang kila kidai kum ki kpai ngi ban betin lenti ke ban kedau lenti ngi kin duai namar ngi kin yarap gijing duai ngi hering nong sai sisen kamut bakila ban ba khala ngi ngimla ban ri aser ngi jong ki ngimla ban ri aser ngi jong ka balang ka bangi don ban let se ka jing em ka bobam juga ya ban ya be ka lenti jong ka jing kala ka bomot namar ta daw ngan ongkum ni hey lani hanu
Fishania ya ka jing pen em. Ka jong phi. Hai lani hangno fishania ya ka ni ya ka jing pen em ka jong phi. Sakaway. Kabayat na kanagalanti kabasanya kabari ka serngyo jang kabalang ba kinong yalam balang. Kan penlong ya phi kan penlong ya nga ki reuniam om ki Kristan ki basisha. Sasisean. Ladangi ya da kata kalanti kabangisanya da kabangila iri serngyo jang kabalang para serngyo jang kinong yalam balang. Kan penlong ya nga kan penlong ya phi ki Kristan niam om ki Kristan ki basisha. Om ki Kristan ki basisha. Kabalai. Ngan ong saisin wat so thu baklay nga. Kamut kane kamut bangim dan kam syu ga balang. Kane kamut bangim dan kam syu inang yalam balang idan kam. Kabalang diga bob sayingi. Kabalang diga bob sayingi ba sumaringi ba take care ngi. Kinang yalam balang ngi de ki ba betin ti ngi ba pen ilen ti ngi. But ladang gipang inong dua nomor jingi bang gipang bang ye kenduk jingi ngine share ngine sam ngine ong ye kenduk kan ye jingi ngine kenduk ni jingi dua nomor jingi kata kadai ka kam jong ka balang pakinong ya lam balang kamut bangim dan kam shi eke haringan ong sachisin kamut bakila ban bakhala yangi kilaban bakle lo dingi hadu ban syang shandiap yang ingin pen poisi jemam jukot kamlong gum kata namar ta kadau kan ni kadai galanti ka bangi dei ban pet bha ban ngi dei ban le bha bayo ngi bakala. Kalau nang balai jangka gospel ke jang Matius. Kalau nang balai jangka gospel jang Matius ke dekat ke bah nyau ke bah fra ke bah khandai. Kadai ke bah yadai bat kani ke bangi keran mentah. Hendai haba ulo yo ir babon nagi Farisi bat ki Sadusi. Kilewan syaka jing baptis jang ulo ang ki. Api ki khon ki siu ki besen. U bala maham ye fi wa fin pet yap no na kata ke jing bitar ke ban salap. Nabakum tatu sayo so obat day biang ye ka jingkel laga bamot. But what mut ban ong holiday ngidon u Abraham mo balong ukpa jengi. Nabang ong api ba oblay ula nakiniki mau ban pinmi khon yaw Abraham. Pio i gani ka jing puli ka iga mga puli pio asngaw ka iga mga puli nga mo padang. Baki Jew ka to kapor uyanes nang open baptis awa Jordan. Uyo iya kini ki Farisi ki Sadusi ki ba fipule ga Bible ujisu ka sang pigi ba arsap ya ki Farisi bi Sadusi. Ukran ki tinggi ba ba utrai jungi kini ki jaj brioro. Anda ba uyo iya kini ki wan uyo anes ukran ki tinggi ba wang aki khon ki kisi jangi besen. Handai kaktian ka ba wang ni ubrio uyo anes kini wang gumnuang wat mut banong bangida dong Abraham ukpa jangi. Long ko mga ang mga hang ni what leire ka serngyo jong Abraham what leire ka serngyo jong katakan niam Jew of Hidon what leire ka serngyo jong kita ginong itulu pa what leire ka serngyo jong no yalam jong film Moses new bri wang say giso jong jong club what say giso jong club what kanai ka ba don kam yang iya kini gisinggi ba khaddo paralok kadai ka ba don kam palat ngan ong sachisin ngidon kam ka balang ngidon kam ginang alam balang jingi kidan laga jong ka benta ka balang kadon laga jong ka jing laga jong ka benta ya wepo banget ya ka wepo ka banget kidang alam balang kidan laga jong ka jing shakri kidan laga jong ka benta ya wepo banget ya wepo banget ya ka wepo ka banget hereng ong sachisin kinam laban bak hala yangi saka jing impam chukot de mangi hi ba de ban ya ka lanti jong ka jing la ka bamot ngan asin de mangi hi ki ba de ban ya ka lanti jong ka jing la bamot. Yohanes nang penbaptis sa Ukraina gini ki Farisi kiba de ki reuniam. Kiba sngow biang sngow hok yala debet. Kiba ki sngow bakitan hage niam Jew. Kisah bagi ki khon jong Abraham. Ki breu kiba buat baik ki hukum jong Moses. Kata kajing sa bakin let baik syaka jing mo papam jikot. Pai bau ni ubre wang ki khon ki kseu ki besen ka buat ki kinten wala ki kam ki de ki khon jong Abraham wala ki kam ki le ko hukum jong Moses hendrai ke habang ki khon ki kseu ki besen kamot kadang ka jing arsap kadang ka jing kan riang pada ki di mata daun ni ubre wat lai mot badang mangide ki khon jong Abraham ubleu lan pun mi khon Abraham ni ki mauru kran ki tinggi ba ba Yohanes sampan baptis egini ki brio.
Dek ai ka bangadon ban ong fi ne ka podek. Pe ngabat fi. Ngim de ban bakala. Tongin ya ye ka lenti jang ka jingla mot. Tungin empoi shikane lenti ka babakala. Tungin empoi shikane ka bypass. Tungin ya ye ka lenti ya light pat ye ka jingla mot. Ka ai ka bangadon ban ong fi ne ka podek ni. Yo bang isu antat. Bat ngisu ngait lang agait kumto. Ngano sih? Yo ba ka jing syukri jingi ka dai bang isu antat bat ngisu ngait lang ngait kumto. Bang isongin poi bet sig jimbam jukot. Daga bangi perkat. Bangala don ha ka balang. Ngan yo bet jing peniam. Bangala don ha ka balang ngan yo jing jimbam jukot. Compare ka im kumno ngam perkat ela dei hendrai ngas yo bang ngisu ngau bai bangila don ha balangin yo bet jing jimbam jukot. Nang ta dan ki boong ngaju ngauru bayangala pen baptis ngani oi gajim bom jukot ki ai bangile hakabalang ki badai wala ki badai na kaktian choblai ngis ngau kumbangi penlon oi ki kum ka lenti bangile se gajim bom jukot ladangi mi ya lenti gajim bom jukot ladangi lale kanoro ladangi klem em kum kibre ba klamot kum kibre shakal blai kum nongin chili poise ke imbam jukot paralok rengan asin ladangi kum ya ni gelenti ngi shan ngire be ka sengeu jang ka balang bara ka sengeu jang kinang alam balang ngin perkhat be gini ki bayangala pun baptis walas kenriang kanu kanoro klem don shu ka jaka jang klamot ndai kam bayangala pun baptis kiwai kiong bangang ala deu bala ju shim mentah ha ka jekoi utra ha ka holy communion ngala ju don mentah ngan yo jing pun embed don shibon ki ba kum perkhat kumta don shibon ki ba kum perkhat kumta kiwai pat kila banong banganga pendap lut ya ka ong ka balang kini lagi de ba kham e bha ya ubriu le wang ngala pendap lut iki ai ke bro ong ka balang ka kham e bha namar usngo gumbo la pendap kala piang pe kala dap lut bat usngo kumba un lait be se jim bam jukut uklam da pet par u im kumno ka ai ka jinglong jing im jing o kat magadang keram nanta akan mau ti kitien chong trai bau ong philap eka hagalana ka banyau chong Matthias ka dekat bar fuwe ar fu ara fulai bakiwan ki ang atrai ngim simla la kerteng chame ngim simla be so kerteng chame hatu kamba akhlam ja kerteng chame trai ong khele no nanga ngam ji itu efi la yalap kibri ki kelabamot yala di sabe wat ki kamba baki dua ka kerteng utrari yo khia akibrio ndaya ladi sabe utrai kila bomar kibre namar ki yala be ka kerteng ujisu de yo khia kibre namar ki dua ka kerteng ujisu de yo khia sngau ko mangan ong ublei uklampe ya ka jingren yang jingi ubura me laga jongga ktien ubura me laga jongga kerteng pi ka jinglong kristan ka krans pang ka jinglong jingem kamut pangila penbaptis kamut pangila le kanila le ka tayo ong ka balang khat kamut ngin le sa ka jing bom jukot ladangi khlam em ka jing em ka baklamat ka jinglong jing em jingi la da kamya dai bat ka gospel jong ukres kumno te parlok ngin le sa ka jing em bom jukot nganong sisen ngimla bansyuri haserngiu jong ka balang ngimla bansyuri haserngiu jong kinong yalam balang bangile sa ka jing em bom jukot kani gari basungusi bakani kamdai bakadon tanghan tangna de kapor jong Jesus Christ badu Yohanes tampan baptis kadai ga basungusi badan shibon ba ki mensim ki ba kodor ki ba kamele de ba ki long kristan ki badon hagani ga jaka yang ga bokum kani baki sngau kuma ka ai ga bakil ale ka ai baki dan ka balang bat kum ngala ong shakmat ki sang bakin yo bait ya ga jimbam juga tongi nam bakla da lei kani pi Yohanes sang ni ba ukraini gini gintinong uang gitinong lemda pi uang kumno seiso penanggam gitin seiso fi datang la da fia ke lenti jong ke jingla bungot kibrio ki e ke jinglong jing em jong fi seiso ki so jong ke jinglong jing em ba
Rela da fiya da kene galanti ka fishannya aga serngeu jong ka balang bagi dong elam balang. Kibro kinyo ibe ka jing kenrang jong pitang ba pi bat la da dai manga la da dai ma firu ka jui ngan ngong we ngale ki mam jukot ba ngadon ka balang bala. Sibun ki egen ong ndai kibro par ki ige jing kenrang. Kan mau ngan osisian. Parlok new uyane sambam ti song sai ki so ki badai biang jong ka jing kelap mot. Pi ka jinglong Kristan hari kasih jantia jongi ngan ong bet kumta. Ka jinglong Kristan hari kasih jantia jongi haka jing sya haka perthai barok kawai hi kalong kumta. Balai ka hiar dor ka jinglong Kristan. Dena marba ngihi ki bakam mengilong Kristan. Ngi klam em ka jing em jong ka jing kelak mot. Ngi klam sai ki di so jong ka jing lamot. Ngi ya ki lenti ya lat ki ba fer ya ka ne ka jing kelak mot. Ka perthai ka i ka jing kendang ka perthai ka i ka jing sini jongi. Ka bangi pa tik i kerman ba ke jamam jukut kombangi yakran mata ngiri aka serngiyo jang ka balang ka serngiyo jang inong ya lam balang kanang hiardor pat ka jinglong Kristan nginang syakran ben bar ya utrai jengi lakran ben namar ki jingle biet ki babon jengi habangi ya ikalenti ka bokum kane namar ta ka daw ngane fini ka por to ngin syakri utra de gadon jengi barang ngimri ak balang ngimri aserngiyo jang ka balang ka dan kam jengi ka ajeng psangi kinang lam balang ki dan kam jengi ki ai ka jing tenlenti ki ai ki mo shibon ki ki la hindrengan ong sai sisian kamot setiap kilaban yalam kilaban bakhli ingi ban bakhalangi segaji manjukan namar ka jing penim ka jong oblay ka daybet shimat bar oblay shimat bar oblay datang ladang ya ini kalenti jaga jing lamot kan kalenti jaga jing ai kalenti jaga jing sngoret kalenti ka bangi pai be ka khmat oblay habangi pai be ka khmat oblay kamot ka jing long jing ka bet nganong kumni ngamong setiap bang isu biang sispa na ispa kum kiwring gila bandang duna ngila manang balga hendrai kat bangin ang ya kanang kambangin ang marga khmat jingi gade be show blade ka khmat jingi gade be shakate ge jingsha ka khmat jingi gade be shakate ge jong ka jong blade namar ngi ya kane ka lenti jong ka jingklap mot namar ta ka daw ka banga don manang fini ka puare ne tong inum ya ka lenti ka bangiri ka serngiyo jong ka balang ni ka serngiyo jong ki nong ya lam balang jingi tengin ya bet ka lenti jong ka lamon kan mau kane ka dei ka weipat ka bari ka sergio jong ka balang bar kinong lam balang ka dei ka weipat ka lenti ya ila ka dei ka weipat ka bypass ka dei ka weipat ka lenti ya ila ka bala ban pen bakala yangi nganong sisian pila panang ngala syakri tra de ka dono chang nga syakri blai ngala da kelam mot sia ai ngoi oblai ni tongin husiar tongin long adkar banginom bakala na kani ka lenti dale nginam bakla na kalenti jong jaglamot nginam poi segane kalenti kabangi perkhat iga hukum kini ki ai maru uyanes baptis ukrantin ba ewang ublai ulaban penmi khon Abraham wat naki mauro abane kaktian kan ya rap fi abane ka series barako iga bangi yakran ki lightly ki lenti ya ila iga jinglamot kan kerkhui fi walangi i ka maki ila bandai ndai ki de ki babakla tangin ya ibai ya ka jinglam mon sachi sian kabari asrngio jang ka balang ka srngio jang kinang lam balang ka de ka lenti ya la ka bala pan pun bakala yangi na ka jinglam buat ka basisa tingin ya bet ka lenti jang ka jinglam buat ublai un kar khuifi amen.